Hakaway ka janmet ka ba syay bha ubanay. Uway uparat bala temen bha nakari Amerika. Ula syong bat uta ukon ksiu ubakwa bantip ya ki ay bat ki khmat jongki kila thaba daka jing syai jong kataka ding kabame harut jongki te uta utemen daka jing start kabaula yo daki snem jong ka jingim jong u kalapau hakadur khmat jong u hakataka po ulas dang ban yathok khana yaki jing yathok khana kibas ngobang yaki balahir pateng ula pateng ula ong kokon ksiu bai shisen ladon arteli kisuri kiba klain bat kiba hebha bat boro ar kini kisuri kiyang nakabenta kataka jinglong kabadon tenrai hapo jongi uwei naki udei ujing thau jong ka jingdum udengem bat ki benyet jong ka jing bitar bat ki tersim ka jing kwarha bat ka jing khia ka jing kentai Henry uta uwe pat udon ka mensem ka ba jambat ka ba jai ubat teng syai da ka jing syai jong ka jing i ka mensem ka basbun bat ka badap da ka jing sai jong ka jing sngolen te uta ukon ksiu ula khamit ki khmat bat ula kali ko parat uno nakine kisuri uban job te uta utamen ula samarkhe da ka jing e bat ula jubab uta uba meri bat me ai bam te ula nang yatho bat ula ong ladangi ai lat ya ka jing sebun bat ka jing e te uta uwe usuri ula nang san bat ula nang yok bor Henry ladangi ai lat ya ka jing bitar bat ya ka jing kwarha uta uwe pat usuri unang kham don bor bat kham don bor te kumta ka jing hikai kalong kabasyai to ngin psa ya kata kababha hapo jongi khnang bakan nang yo ban syai bat ten syai ban yaki wepat kublai sibon parlok ngangai bapil yo ka jing hikai na kene ka jing tok nalan kot sngob like share kene ka video tengin kendok pat hakawe ke video kublai sibon